Om tang baka kata ya iba arden, om tang baka kata ya kahima sora, bat ka kata ya ka buram ka ijat jong kahima para kawai, bat kum ju ya kajak penrio. Tikai ka bang aku abangan wanra hang ni ya kata ka jing pen kuit, ya kata ka sensyar kadar ha kata ka ri ka jongi, kadai na i barit. Tikai ni kamat ka badai jong ka district council, bat kata ka jing ai sanat ya upaim marem dors im ngashim baka datang kamat kabarit namar ba lada kadan kajing bakala naka district council ru ngidang long ki bakaloy bangin penben lada kadon kajing bakala naka himas oraru ngide yugan long ki bakaloy ban penben ngide ben shim bitang inu i ita ijing bakala ibarit umpat dadai ban dapen mi kita ki jing yapat yapra kajak gan riu jongi namar ba katkum katu ka video ko bangalapan ba iba arden ilaong yang ba kitu ki hima sora ki ba kitu ki brio yong kitu ki brio ki bakal makwar bakim shimla ai jing tip ya district council ba thang yus imru ba thung yus imru di kata gang ko an pensai shwa ya kata do habang awan hang ni ngang ko kanon penbet ban pensai bat banga yo i hadu katnu ka jing iet ki pat ba ya iba arden namar ba ngau ngadu alang kacing iet namar ba ngayo i baki brio ki iet hadu kat nu yang namar ba ai jing kersan ya iba arden dikata ka kham khata bun yang ban ya iba arden ro namar ba ide brio ba buram ya imei jonga kamu dah bang buram ya iba arden kamu bang buram ya imei jonga dikata ka ba ngako an pensyai hang ni ba lesi ka bakala ka district council ru tong inon ra ya kata kajing penbet baka district council kadai kata kababat ya kita kian kita ki MDC kiba lashimti kat UMDC kemun kidai kita kiba dip ya kian jong ka district council dito kata lada kahima sora kala pentim baka dan kata kajing tung siem bakala dan kata kajing yap usim namar ba usim thamai debantung lane u tau acting chief ru ubadi bantung de kata ka de nakaliang ka district council ru bakan pensyaya kata tongan shimbe kata ba le si ka bakala ka district council hangpa ngam kwa ba kata kading keran jonga nganwan hang ni ban penshit inu eno namar ba nganga kwa ba ngan pen kuit ya kata ka politics da ka ba ni ki long kami inon ban keran ni kinu kimat ban penjem nut wadi kipat ba akibat da kading iet kat ne ya iba adan bat kumju kiba iet yang namar ngayo i ba hakinu kikam ki bangalet ngabang babun bah kijing let chani satai menero ang tang suwan kata ka meeting kadon kading alang ka badai na ki bangilet ikin kikam ki badai ki kana asam laban ai kikam ki jam tang syakan do yang kita ki beriu ki ba iet pra bat ki bung iet pra kita yang ana do jangai ki la syura ka kti ki ang kong persini dikata ong api de be kesan pra ne kyong hawai tengong kumno mga iba kesan pra akila ya thot bahaya nga kyong ni laingi kitu kikam ki ban sala ban penbet kyong kitu kikam ki ba kum to sen mi ki set mi ki jing tenju din ta kyong sala ban penbet ki tum lele tamang ni so iet bahaya ping se yo i pi ki youtube din nang tabat mendai nang kataru mendai mga happen itu hi mga ya kiru ngadu jangai kilas ra lupa ka kiti kyong kong versi ni baro kunta de kata kamut ka de nakajing ito ya iba ardan kita ki brio ki bala ito yang dekat no nga ai ka burom ya iba ardan namar ba ngayo burom ka ni na iba ardan dekat no taman sngot met lada nakaran hi nakasintur ka jonga dekat ta bang ako aban pensyai hang ni ngakwa bangan shimbet ba lesi ka dikajing bakala jong ka district council me to ka district council kin sa pensyai yang halot kata bahan kajing sutu jonga ngasngo kumba lesi ka bakala ka district council namar ba ngalayo i ya kita kisiti kiba ka hima sora kala ajing tip sya ka district council di lada ka district council pa de lada kam dei pakan poisya do kani kajing ya kaja kumni pan kala ban long ba kiru lesi kibun kampat strike kita kam jabiang kajong kiru
le si hak dak la suong bal adai ban thang no yo sim nama bakani ka jong mentak babun kam kibun kimat jong ki MDC ki ba ha ka district council ki ba ki hab bagen play le si ka dei ka sin ki ba kibun kam ti nang ta le si ki klet ne le si ki kemwan kata ka jimot jong perkhat bakin shim ba ka dei ka jingkit khli jong ka district council bakan ong haba ulayam upa iem ti kala dei ka kamram jong ka district council bakan thung ya uta u acting chief lani ka dei ka kamram jong district council bakan thung yus iem ti kata ka dei ka bang khami lenti na ka district council bakan pensyai kum kata bat nganget le si lada kala pensyai lada ka himas ora kam shim la pediang kata ru ka dei ka ba ngaru ngan numla bangan kersan tinga sukwa banti bang ni balada ka dei ka jing bakla jong ka district council ru kan pensyai balada ka bakala ka himas ora ru to kan ras kanu kanu kata ka jing pensyai yang ki pat baru kanang ba upa iem marem doru ubalathung bangi kwa bangin yo kata ka jing kersan ka bapura kum usim mu bapura namar ba udai kat orang ba abriu kat usim ubala yo ya ka kadan sim ban supenya lap ha kita ki jing hala hasurong ha kita ki jing hala kita ki dan san pat ba ban suong ba u lalilam ya kita ki jaka ki puta ulalilam ya kita ki than majai kumta ki babun kita ki ba kum kirang ba abriu ki badan burum ki bala kiu ki badan hakat kini ki kadan jong ki MLA jong kita ki MDC ki dei banda pendan burum ya ladi ban keran da kinu ki mat ki badai da ki jing thawa bangin syukran ngin syupen syet ki pat ba kalong kai ka ba ni syurut manga mapi tin ringi kwa ya ki jing thawa tang kata hi ka dei ka ba nakaliang ka district council ru kan pen i ya kata ka jing thawa ya ka city ka ba kata ka himas ora kala ICT kumno siya ka district council bat ka district council ru kala ai ka jubab kumno hatu kala karan em yakat kum kita ki an badai kariti ka dustur kumno ban thang pendan buram yo pa im freeman bat nang tapat bat kinu kita ki jing thawa ki ba upa im marem dor dei hok ba unlongs im ba ule ya kita ulila me kata-kata peni kita ki jing thawa kamu lada kita kiring tho akibat dan kita kisabut kita kisaki satar kiba biang ru kamu baka hima seorang baru kawe ru kin laban wengda ka basuk kin wengda ka jing kuit da ka jing pensyai da ka jing kuit ya kata ka sensyar ka khadar dikadai kata ka ba na khami lenti ya ke ka ban wan ra kata ka dia trai lang hapreng ka district council bat ka hima seorang kanang ba kani ka jing khayi yakini ki khap bodar kituru kite ki bang yo iki kita ajur ki ba kat hadu katu ka jing yap jang ulur syai kala ja kum katu ka jing ja ba susni te ki kum kita ken num dei shu ba ken dang ja nama kila ja sisien kalong ba nilamat ya ka jing yam pa do nut jong katu kalong yeng kalong sem te kata ka di ban long ka dei kasin ka baning kong bat kasin ka ba khadu ka ba annum dan shu kita ki jing mat nang ni syakmat bat kata ka di ka mga karpat ya ka district council maka dapan i kijing tok kijing tar halor kanong rim ayu ba upa i marem dor dei hok wa unlong usim bat hakanu karukom ba ka district council kamla ban ayah kita ka sanatru kan dapan syai betik patek kata kamut ngi kipat jong ka himasararu ngin kloy bangin kersyan ya upa i marem dor ningin kersyan ya ka district council tika dei tang katahi ka ba nga ay buram ya iba arden ba maro akini ki beriu ki bela ai ki komen ki bakhlam akor ki bela ai ki komen ki ba dan syu kata ka jing it yang ni kita kilong kemi tang namar bangi keran tomat di ba arden dikata ka de ki ka ba gim snutenat bakan jaya ki we yang am so namar ba ngakran ya kanong rim da pia kran sni ru kami nak sintur ka jong pi kam shimi nak sintur ka jong tang ba ngakwa banon ra ya kata kamat ka ba nginwan ra asya kata ka solution ba yanungin ay kajing kersyan kepada ikat kum kita kisah kisatar tangkat na kubli